Ka Joint Action Committee on COVID-19 rangblang bakon thup ye khnai tili ki shnong kum kadak ban pyang burom ye laki khun samla ki bon phai sha laki jong ki shnong ki thau da kawi ka sur glai pan khre ya ka jaga sa ba shipor kum kadak bakinum ye khle lang bat ki bah ye ngasem ya kani ka jingpun khre na ka banta ka quarantine center la dep ban poidak adu khalai trik jumang arhajar arpau haba kerambat kilap thai kubor na kaliang chairman ka GAC COVID-19 rangblang area uba I yaw piyaw ulai thu uba hadin blayo jingtip bak sarkar kelasya baki khun samla baki non phai biang shala kishnong mardor kinong ilam shnong jong khnai tili kishnong kilawa dikilat kinti kumno banle haka bai dei bat kani kabanta namar kisung thu ba ban penshong e ki hayeng ni banle haka home quarantine kani kasora kachinge kam long kerki jong kapor te undon kinu ki yakiwai pat kilat nre kabako di kalong ba mi happy para rulong ba berkunjur ki rujun sun sim ki pajba nong song senong baru jong ki kendai tili ki senong kilera da ko ke jingmut ba kinya senyang na kamta ban senai kanika quarantine center ha kanika jaka ka bangi tip kum ka madan sok telang lane ka sok telang playground ka baki khat trau te kumta nadu ku basdang bangi wan trei kanika jaka syong jaka sa jung kini kena pule jungi ngilerai ba man kawai pakawai ka senong kadi benia don ketilang ha ka banwan sena bat dei dang lengba ndaga jing trei stom jong ki pajba jong barok kendai tili senong bangi lala ban penulong ya ka jing sena ya kanika quarantine center ha kanika jaka te hot kidon sibun ki ba lese kidon kijing bombiang hang ni hang tai na kadau ba kajing kta lese ha ka bede kajing lutjing sep bat kumjuru ha ka bede bat ki jing long kerki kham kerki jong kapor te kidang don ki benta ki bangim ngimpat la ban penbiang rei kum ki partition kum ba ki hang ni ban phia ya ka plau la ka jong te kidang sakut malumala kumjuru ha ka bede bat ka kaba kini kena kin sapnun kam ya kena ke kam ke benang sateng ngilak ban pendap mentak sengi te ngimla ru klemda penpau ya kejing sungu jungi kum ka Joint Action Committee on COVID-19 rangblang area ya kajing yanok senyang lam na kaliang jong MLA bat UMDC jong kemau kurwat konstituensi kiba lakloi ban ya senyang lam marsan ban katin na kabenta ban senai kene ke quarantine center ka jungi hang ni kini ki khun samla jungi ki bawan phai ban song wan sa hang ni kalong ba kim dei ban don kata kanu ka jing sngo wa ka jing wan bu ki hang ni kalong ka jing wan bu ben lei ka jing wan bu jungi hang ni kalong kum ki safety measures na kabenta kitu gi kena ki bawan sa kini ki jela ki bala sakta kum juru ka jing but ya ki protokol ki ba na kaliang jong ka health department kalap tha ya ki bor penya chnong ba nginle ha ka bede kini ki kena ki badang wan na ki wi ki jela kumjuru isngo ban ong ba kajing bu hang ni kadai kajing bu ka ba ngila pen krek kerpang nam ta jong ki kadai hadin bang yu I ba khambun na kini ki kena samla ki bawan sabar kum ki ying ki sam jong ki kim ki babun na padang jong ki ying ki sam kim pat bet pat biang banle ki home quarantine dengan ngej skam bagi kena ki badon hang ni kinom ya kenduk kinu kijing da kijing don lam don kat tungi kirang bak senong